ka JINGPULE na kitab jong JONA kalnong balai kadkhot Banyngkong hadu basipho sai shi sien utrai la kren ho JONA to pan khre ban let chane nivi syakata kanong ba bakrau to pan bana haki ya ka khubor bangala ya phi kum tau JONA la pan khre bro let chane nivi kum tau trai le thu ha u kane nivi kalong kanong ba ka bahe bala shimpor lai sngi banyai lang ba jongka JONA la sedang banyai lang ba kanong ba daw la ya shi sngi kan thi ula pan bana hapo sau phu sngi ya kan ni bi an sa pan jon kinong ne ni bi kilanget hau blei ile kot lang bat wei poi briu udei ban sha jin en mat ki pai baro nadu bakrau tam hadu barit tam kidei ban phong de jan berni man pan i bagi lakala ka bamut bos em kan ni vi le sngo phangata uleng jot na ka khet jong u la law ya ka barandi ula phong ki jan berni pula shong how du pai upha ka jing pentep ha kinong ni vi kani ka long ko kum naus em pat kirang ba hi ma jong u ambet mano ban ba mi ai ya ki briu ki jingri ber kilang prot baro la mana makim dei ban bam ne bandi baro ki briu bat kimran ki dei ban phong de ki jan berni man lau briu dei ban duai da shisha hau blei bat wei po wei de ban ino ya kilinti boman bat iki kam sni bu ulale le se blei un kala chingmon le sen ambitar shu ban ngenom yam blei ulio i ayu kilale ulio i kumno kila i no ya kalenti boman kumta ulakala jingmut bat shem le shu yakata ke ka bashar ke ka ba ulakarmen ban le ka katien jong trai ka JINGPULE na ka gospel jong LUKAS kalnong bakhat wei ka dekhon arp khondai du lai puar kan ba ki pai ba ki dang yalum saudong jisu ula kren sakumni ani ka jing sneu ki riu menta ki apan ka kam phla henrei enam ai haki lai tang ka kam phla JONA kumbau JONA ulong itu lupa ulalong kadak kashin ki pai ni nivi kumtaru khonu blei khonu briu unlong kadak kashin ki pai menta ha kher kasngi kas em na shathi kan sayeng ban mudoi ikiriu menta ka kelawan na jangai ba ban sngam ya kajingi kai bastat jong Solomon bat hang ne don wei ngaong hapi ba kham khrau ban yu Solomon haka kher kasngi kinong ne ni vi kin sayeng man panrem me phi namar ba kilakala ka bamut tang shu sngaw ya kajingi lab JONA hendrei hang ne don wei ngaong hapi ba kham khrau ban yaw JONA ka gospel jong trai